sisien pat akan ikajan mit jong kesngi ke bakrau ke jong blay ni penpau ke jisngu yu blay melodor dekat bat ngi kum ke jeng sang samla akan ikatayo bat kum juru akan ikasngi hibaro away sisien pat akan ikajan mit jong kan ikasngi ngai ku blay yu sandi pi baro haka kerteng ke tiang tam jong trai benong pedim jongi ujis kres kapor kalabiang bangin ya sedang no ya kajing sekri kejungi yublay kini kejan mit dah keba ngini simentalang ban ruai ke nembar jing ruai ban rius pa laipo ban hadir menglada ban ruai kini kejing ruai berlai teli kot lambar koros dengan kerpat ya imes Magdalene kurba ban yalam akba pulin ketin kejong blay bat kejing ruai ke nembar jing ruai ban rius pa laipo Prang chi pai sha prang ta kres ukap dan budang perta sya ka thoma ya ngin yami raka white but stay sha prang uong try Wading long slur kaborunai pun abon dama uyangi kat basa kasngi syaprang sipai to wadatun ngau hukum ya tubut da ungen job ya ngen yaleng nong shun ngim kau syaprang uong try wading long slur kaborunai on abon kat basa kasngi syaprang sipai kahok kane akalama tunang kawe shen kajing job ngin yoriwai badu kres utrai syaprang uong utrai wading long slur kaborunai pun abon dama uyangi kat basa kasngi Hashwa bangin dait lang shu hau blay jing duai ngan pule kat tu kat ni nak tien jong blay bat ki benta ki bangan pule kani kapor ki long nakasithi upol ka baning kong shau Timothy kalenong ka basaw kat khot ka bakhat ar Iglesiastes kalenong ka ba khatway kat khot ka ba khandai Yohanes khat san kalenong kat khot ka ba khat riu Hebrew khat lai kalenong kat khot ka ba khat sao bat Philippi lai kalenong kat khot ka ba arpho do arphoi ki kentien ki ba ong kum ni tu wat ai yanu ru ban iben ya ka jinglong samla jong mi hinrei tu min long karukom ya kita ki bangai ha ka ktien ha ka jinglong jing im ha ka jing ie ha ka jing nge ha ka jinglong sngur lek men ku samla ha ka jinglong samla bat tu ka do nut jong mi kan pen kemen ya mi ha ka sngi ka jinglong samla jong mi bat ya ha ki lenti ka do nut jong mi
บัดหากะจิงโยอีกะขมัดจงเมเห็นไรกินเมาเมบาอุบเลยอุนบิชาเรเมชะพังกินีกิเอบาโรพี่พิมชิมละเจียดยังาเห็นไรงางาละเจียดยาพี่บัดงาละทุ่งยาพี่บะพี่พินโยยายเล็ดบัดเซโซบัดบาอุโซจงพี่อุนโยยายเนบากะเอรูบะพินปานนาอุตาอุกปาหากะกระเตงจงาอุนอายฮะพี่namar ngimdan hang ni kanong ba kabayay ne Henry ngiyay wat ya kata kaban sawan namar kata ka jinglong traish nong jungi kalong habneng nang taru ngiyay ap khmi lenti ya unong penim u Jesu Kris uba utrai uban thau thma ya kamet ka jinglong rangli jungi ya kaban penlong ya ka shidur bat kamet kaburam jong u kat bakum kata kajing pentrai da kaba ula ru wat ban pendem ya ki baro haladehi tu ublei un kerkhui kini kintien ki bangla penpule kani kapor ngin yelet lang shublei jing duai kupa jingi ubah neng ngi wan bandem hakijat jong me kani khlip mat ngi ai ngu ya me trai ba mi ai lat ingi kani kapor bangin tei keduan kapakhuj hakmat jong me kum ka jes sang samla jong ka balang mongap ngi wan atrai ban ngu hakmat jong me ban ai ngu ya me ka jingdon ringkat ka jong me hadu kani ka khlip mat bat ngi sngo ban ai ngu ya me ba mela ai lat yangi bangin yo ban rakhi ya kani ka youth Sunday with youth week ka jongi lingba kini ka online service try ngi ai ngu ya me namar ki baro ki ba me melakir khu yangi iwei ki samla ki badan hakabalang ko pa jungi ubah neng ni duwai ru hakmat jong me bat ngi ai ngu ya me try wat hapdeng kani ke jing ya kendu ke jongi hapdeng kini ke jing ja ke jing mat jongi kini ke jing ke baja kani ke perthai baro satlak ngi mat ya keju ke jing bangi hap ban ya lingba ki jing baro atrai ngi ai ngu ba me don ringkat bat ngi me ya yalam me ya bitin lenti yangi me pelat yangi bat ngi la ban yo lat hakani ke por ban syakri ya me ngi duai ko pa kerpang na kabenta ki samla ki badan hakabalang bat kumju ru atrai ki samla ki badan syabar jong kabalang ki bajengai no nangi ki bam yo lat ban yedon ringkat ban rakhe kani ke youth Sunday bat youth week hakani ke senam nenga duai atrai bu men sim ujong me undan ringkat bat ni iwei ki badan hajan bat ki badan syajengai kopa ngaduai hami hakani khlep mat mamin isnei bandan ringkat kham tam atrai bat ki para samla ki bakit kam hapo kani ka balang ka jongi bamin pen khlan yaki da kabor men sim ujong mi men ai ka jing start men sim yaki try bakin la ban syakri khamba yami hakajing im ka jongki bat hakajing long men sim men tei mami du men sim bakhoj ujong mi kopa hakani kapor ngiwan bandem haslajat jongmi ban bukti hami atrai ya ki men sim ki badan hapdeng ki jing atrai ki bamat hakani kapor kum hakani ki jing ja jong kani ka jing don COVID-19 atrai men don ringkat kham tam bat ki frontline workers atrai ki doktor ki nurse ki pulit atrai ringkat bat kini kinong yalam shnong atrai bakin la ban yat ban pen yat ya ki ya renti ya ki baro bat bangin la ban pen ko ngu atrai na ka benta ka buram ke jongme atrai nga duwai ru kham tam atrai ki bamat ki jing stom ki jing kerdu atrai hakani ka por ba mi hi du men sim u jongme men pendap men pen biang men pen khia atrai ki ba yo ya kini ka jing pang ru ko Jesu ba ye da ka snam ka jongme met tap ya ki trai bat da ka snam ka jongme men pen khoj ya ki ta ki jing pang baro
atrai Jisu ngaduai hakamat jong mi tudan ringkat atrai hakani kapor wangi tei kani keduan atrai bat tudan ringkat khamtam atrai bat unong kren uban sesam ya kani kubor hakani kapor bat tu ai beki ai baro ken long na kabor bat aka jingyalam umen siem ujong mi isne atrai bandan ringkat ekipor badang sa baro ai beki ai baro ki bangin pendap akani kapor ken long na kaman bat ka khmat ke jong mi bat ki ban long ki ban pediang hun hakmat jong mi isnei ban ma bi ki pop ki jongi baro bat tu pendap ingi du men siam bakhu jong mi bat tu thau thamai ya ka do nuot ke jongi iwei pe iwei ki bapet ya kani ka khubor bat ki bapet ya kani ka online service atrai ba ki baro kin long ki ba thau thamai bat ki ba ya kat bakum ka mon ke jong mi try nga duai hakmat jong mi bemin isnei ban shashkor ki jing duai jongi kani kapor bat tu ma bat kelat ki pop ki jongi ki bangi pensnusi ya mi try na bai kini baro ngi pan bat ngi duai hakatang Jesus Christ ubana Nazaret menta bat halakat taru amen ti kumtung liyo pan sngow pan skap ika jing pulien ka tin ka jong blai ka jing duai ublen kerku ya kani kebenta tekni kapor ngin ya poino skawai kebenta kata kalong ba ngin yo sngow ya ka jingkren subject ya ka baka jing sang samla ka pen kre ha kan kesnam araja rapau ka subject ka baong ki samla ki bom sha job ha ka perthei but ya kani subject ngilasania ban kren ya ka ha i pastor ha i master bha ku par lingdo nong psap ti haswa ba iba in ai ke jingkren hakni kapor ningkong na ke jing sang samla ngi pdiang subhai phi ba ya ke jinglong la kloi ke jong phi ban ko ngu bat ban pdiang ya ke jing pen bet jongi kum ke jing sang samla ba pen ai ke nik subject apdeng jongi bat ngi duai ba blei un penon kam yi phi bat ba ka khubor ke bangin yo sngow hakni kapor kum ke jing sang samla ai kan long ke jing ba mingi bat kum joru ya baro gitu besngop besngap ya kani ke kubor ublen kerku hakani ke por ngin ya skap ya jing kran subjek nai master bah ku parling do nong sap Mr. Chairman ni bayalam ya kani ke jing sing ke jing raki ya ke youth Sunday hakani ke sinem ke bamenta kit khot jong ke jing sing samla ke balang maungap bat yengi lang baro ki paralok ki para bengej ki be bat ye pi ki para mensim ki bakodor ki bala ban ye shimbenta lengba keni ka YouTube channel jong ka balang ngai khuble ye pi baro ha ka kerteng ka bathiang bat ka badon bor ka jong try bat unong penim jongi u Jesus Christ ningkong ye ngai ngu ye ublei ubala penla ye nga bat ye ngi bangin yo e ka bakum keni ka lat ban shakri ye ublei ha ka bakum kini ko por lengba ki bakum kini kilat ngasngo ban pawi ka jingai khublei ka bakerpang ya ka jingeseng samla balang maungap ka bala ai benta ya nga na ka benta kani ko por ha ka bakum kini ka snem kani ka jingraki ka jongi kum ki samla ya kani ka tayo ka bakerpang lani ka youth week bat ka youth Sunday kalong ha kani ka dur ngange kani ka long ka jingraki youth Sunday ka bansa jingken mau haka history jong ka balang naba ngimyo shu ya kalat bangin kiu kum ki para bangin shaki ying mani ki bakentang ban shakri lang yo blei lengba jong ni kasngi ka daw ka bangangit baro ngi tip na ka jingdon ba ka jing pur jong ni ka jing pang khlam ka bala sar na phang kut ye kiri ka perthei bat sharu shakani ka ri khasi bat jaintia ka ba iet ke jongi penban ngamdon ke jing artatien bau blei upet baru yo i kendiang yagini ke jing yele ke jongi ke bakum ki briu ni don ban yele bat shen nganget haka por bat ke ya ke babyang un saplat yangi na ke jing e ke bangi ya kendo ki parlok samla namar bagadi ke jing sing samla bat namaru bagari ke jing raki ke jongi ke ni ke tayo ke bakirpang jong ki samla ngakwa ban yo e ke jing snap ke jong pi lane ke jing penlet jing mut lang ke jong pi
But hashwa bingin ya point shakani ka subject baka jingeseng samla kalabu ngakwa bani tu khana ipi iwe jinge tu khana iba lingkot but kalong kumni laong baladon hakawai ka por hakata ka jaka rimrat ne ka zu kila penmi ikata ka khubor balait kam hakata ka jaka but haba uwei usamla uba iksa ba but uba 4 don kam don jam hakata ka por ulayo I kata ka advertisement kumta ulalet ban apply ya kata ka kam claim the tip but claim the khmi bnia ka kam ka bakumno anda habula poi ha kata ka zu ban ya kendu ya ki briu ki bapnya ya kata ka jaka ula kendet kumbayu todong beseng baki ong ka kam ka balait hangta kadi ka kam ba uha ban riam ku musyrik kadau kalong ba ladai ka por ba an plino ya kata ka zu but amdon merat lane amdon syirik ha kata ka jaka tikila ong lada pimon pila ban le kumta bat ka jingsiu kalong ka ba khamhe uni samla ula sngorem kata ka puar ula perkhat kumnu ngan le kat kata ka kam ban penle ranya nga henry handa ula perkhat ba kata ka jingsiu kalong ka ba he ula ko ngu bat lapa wan ya u ha ka sngi ka ba buat ka ba de ka sngi ban pli bat ula wan dang kham kloi namar ba anha ban ai training ya u ban ai jinghikai bat anda ula poy kata ka sngi ka ba buat dang step perngap lapen riam ya u lapen tak penpin lapen ilong tek ko musyrik bat la hikairu ya u kumnu bo on kan thi na weu dieng sha weipat bat ban bam ki jing bam ki ba ki briu ki pasat ba ki kawang sha u bat ulan nang bhai kata ka kam dala de ka por bala pli kata ka zu ki khna school ki la ya wan ba ki babun ki pat ba ki la ya pet ba ki la internet ya ka jingle ka jong utau syri u ba I phla shisha bat ha kata ka jing sngo shong shit ba ki briu ki la pet lut ya u ba ki la thapti uni usyri la ong bo la kenti na weu dieng sha weipat bat ha kata ka jingle shong shit ka jong u ula kum hab ha ka weipat ka runar ka badonu sing bat mar sen yo I kum ta yo tau sing uni usamla ula kelet bo de usyri ula perta yarap wong bat kensan uyo sngo ya ka sur ka bo sing upai shu ong sngap jar me yo ngi yadu kam baro arngut paralog samla haka jingim ke jangi kum ki samla ru bun sien ki wan ki jing pen thame lane kita ki jing tenju ya ka jingim ke jangi ka ba pen perkhat ya ngi le si kalong ka ba dei bangin le bat anda habangila don haka ba kum kata ka jaka ban le ikade ki kam ke bangi sngo dei ngi sa sngo thu ba pleng kala dei yang bangan kendria no nadu ka ba sedang namar kam dei ka ba biang lane kam long ka ba bit yang bandon haka ba kum kata ka jaka ka subject ka ba ka jingeseng samla kala bu kalong ki samla kristan ki bamsha job ha ka perthei ki samla kristan ki bamsha job ha ka perthei tongi ne damlang ha ki jing duai au blei baru pa jongi ubah beneng ngiai ngu yemi ko kin ruat na ka benta ka ni ka por ka ba kodor e mela penyeng ya lau jongu syakri ubat telot ha ka ni ka klip mat ban pen sngow ya ka jing shisha bat ka jing mayan ka tien ka jome ngangai skama try beki kentin ki ban mino na ka shintur ka jonga kumu briu betelot baru bopop walakin emlong ka jing mentoy na ka benta jong ki babun ko ken ruat bi na ngangai kan don ka jing mentoy na ka benta ki katu kan ki mensim ki ba kodor ya ki ba mi kana try bi me kwa ban kren kerpang na ka benta jong ki ban ngaduai ko try bi ben sle dalau jong mensim u jome pada shisha ki ban mino ki nam long da ka jing start ke jong breu da ka jing pen slap pada ka jing pen shot bor ke jong me shimti ko ken rat nama ka tai ka clip mat pada ka por baro ka basa ro jong ke jingim ke jongi namar ka kerteng ke jong me uji sungi duai amen haswa bangini poibet shakani ka bental ni ka subject ngakwa bangini pusan kindiat syapang kani ka jingmut samla bat kristan kat balak sen ei hai bor jing sngotu I jonga ngakwa bangini pai kumni haba ong samla lan habangi kren syapang ka kintin samla ka jingmut ka bawan hangi kalong ya kita ki badang syat ki badang klain ne khamtam ni syat ong samla ya kita ki bompat syong kurim
Kani kata ke jing perkhat ke balong salon sar, bat donru ki babun ha ke jingmut samla kita donru ialah ki kerdan ke baki kibu, lanai kerta ke baki kibu, badiban khot samla ki nadu kata kerta, hadu kata kerta. Bat donru ha ki babun ke jingmut samla kam da don kendon lanai reta setia, ban khot ne ong yanu ki samla. Namar kata ngi jiyo sngau, bahabang iyo kino kiriu rangba ki bala khamhe khamsan henroi ki ba shat ki ba klain bat ki ba phukmat ngi ju ong ye ki pe samla bha namar kata daw la dangi shim hakata ka wei pat ka jing perkhat ka kentin samla kamkut tang ha ka bangi bu kendon bakadei banlong nadu kata karata hadu kata karta larangin pet pat kat kum ka jing batai jong ka United Nation ka ong kum ni baki samla kide kita ki bakarta jongki ka kintup nadu khatsan hadu arphusau snem lani lada shim katkum ka jinglap haki wei pat kiri la shim bakarta balanyau samla ye ki briu kade nadu khatpra hadu laipo snem karta bat ye ki bakham hapo nakani karta la jukhot ye ki daki samla rit namar kata katkum ka jing snautu pat ba hi kalong baki samla kide kita ki bahap pedeng jong kini karta Ka Oxford Dictionary ka yatu kumni syapang ka kentin samla lani youth. Kong being young, period between childhood and adult age, vigor, enthusiasm, inexperience or other characteristic of this period. Hang ni ngila ban sngotu bai kata ka jinglong samla ba ikilat baki samla ki don hakaban penkela yaladi syakanu kanu ka benta baki trong ne ki angnut ban kenjo haka jingim. Kini kita ki qualities, lani kita ki jinglong ke baki samla ki don, hakabala debu lupa haki amdan kam bakin shim lani banwat nang nu, hani kala don lupa hapo jongki hakaba lada ong samla kamut ki ha ban don yakini ki jinglong baki don baki angnut ban kenjo haka jingim ke jongki. Kumju ka tien ka jong blai haka kitab Ecclesiastes ka bakhatwei ka lanong ka khot ka bakhandai ka ong yidu ki kentin ka bangiyala lendet baro le kemen ko samla hala ka jinglong samla batu ka donu jongme kan pen kemen yeme haka sngi ka jinglong samla jongme bat ya haka lenti ka donu jongme bat haka jingyo I ka khmat jongme kumtu ngangit mentang ngila shai bat ngil sngutu ya ka ei ka jingmut samla Ngangit bangin om da don kam banda pensyai ban kerenpat syapang kata ga jingmut Kristan ka bakumnu haba ong samla namar ngilai smutu ki samla Kristan kiri ban don ya ki tu ki jinglong rengkat ru bat ukris Henry buan nangi hangni ngangit don ki balade ki Kristan bat lese don ru na preng jongpi ki bampat syai perthei kamut ayu kata ga jingmut Kristan ngidon kam hi ban ya pe khindiat ki ei kita ki samla Kristan. Hamashu ya keren shani shatai le sing isu penkut be banamar bapila don ha ka balang Kristan bat bapidang samla de kumta pila de ki samla Kristan. Henry ka jingkeli ka mi ki bakum ki ei kita ki samla Kristan. Lada ka jing ong samla Kristan ka de be tang namar bapidang samla bat pide ki Kristan kalong ka basuk ban sngotu Henry ka jingkeli ka bami kalong ki ei lane ki bakum ki ei kita ki samla Kristan lane kumnu an itu ya ki samla Kristan bat ki bomde ki Kristan ka jingong jong uravi Zakaria weine kinong yalap ubapau ubala klat no dangshen haba batai syapang kumnu ban itu e ki Kristan ki bashisha udon ban ong kumni I have little doubt that the single greatest obstacle to the impact of the gospel has not been its inability to provide answers, but the failure on our part to live it out. Ngadon ke jing artatin banong, baka daw ba kamday ke jing bomla ke gospel banay ke jubab, penban kadi ke jing bomla jongi ban kat bakum ke gospel. Lani ngila banong, ka jubab kelum hi kalong ba ansala ban penyepher ya kini ki samla Kristan na ki weipat tang lengba ka jingim ka jongi ka paman la ka singi lara kata ka jingim ka jongi ka kit bat ka kup ya ka gospel ka jong Chris bat ka pen pauru ya ka shaki weipat kita kide ki samla Kristan
Om kita kiba day ki samla bat kiba long Kristan Henry ki bom pen paupat ya kata ke dur ke jong Kris ha ke jingim ke jongki. Kani kalong kaba don kam hadu kata-kata namar kata bandon ya kata ke jingkit kli ke jongi kum ki samla ha kaba pen pau bat ha kaba sakhi yeladi shaka perthei bat kum juru ban yele ban om sha job haka. Ngasungo ba kani ka team ha kani ka snem ka bamenta kaba ka jinge sing samla ki GP assembly kala bu kalong kaba biang por hadu kata bagi ka subject ya kaba ka jinge sing samla barang maungap kala bu ru kalong kaba day por hadu kata bakum ki samla ngin sngo tu hoi ni im ha kani ka pertei ni shong ni sa hapo jongka Henry hatu ngilong try mo ha kani ka pertei lene ka pertei kalong try mo ya ka jing im ka jongi kata kali ko wei ke jingkeli ke ba kum ki samla Kristan ni de ban keli yala di shimen bat la dang ila shai ye ke juba bat gila sngotu ye ke jingkit kli ko mau ni unong yala pula ong banginam don jing artatin bat da ka jingem ke jongi hi nginla banwan ra ke jing ye pher hapding kita ki samla Kristan bat kita ki bom dei pat ki Kristan don bun ke ban keli ki banong namar kata lada piong baki samla Kristan ki dei kita ki bakup yo Kris kumno pat ki we ki bomlong Kristan ki le ye kita ki ju ki jingle ki balong kum ki samla Kristan Henry ki bam ngej bat ki bam priang yo Kris ka jubab ka bashai kalong lada pimpat encounter yo try lada pimpat priang yo ke jingim ke jong pidang long hi ki bathli lene ki pidang long hi ki bampat la ban poi syakatong ban ong ki samla Kristan namar bali ngong kumta kadau bangi kwa ban yo i ke jingye pher hang ni kalong baki samla Kristan lani ki samla ki badon yo Kris ka jing im ke jongki ki de kita ki bayat ru ha ka lenti ka ba u Krisi ulapen pau daladi men ba udang don hasla jong kene ka kendau ni ne pet mentapat ka ai kata ka jing syak job ka ai kata ka jing syak job lani kajing sya ban job no ha kani ka perthei kani ka thau ya kata ka jing rem lene ka jing bomla ka jongi ban poi sha ka thong kam ya pher na kinu ki wei pat ka jing sya job ka bangi mat ha ka jing em ngila ale se ban ong kum ka jing feel ka jongi he ki exam ki ba pher ka jing bomla bangin yo e ka kam ka jam ka ba biang ka jing bom kot bor ban pen yo e kata ka ba don kam kajing bomla ban job ke jing pen shoy bat ki weide ki babun ki jing syak job ke bangi mat ha ke jing im bat ki jing khuslai ke bangi ngi perkhat bangi nam poi shakatong kham tam lele ladangi shim nuksana ke e ke bajah ke ki sngi ke jongi ke bamenta ladangi snap ke jing ut ke jing nam jong ki babun ngi sngo bangi la long lupa ke bala syak job ha ke perthei sao santali ki banai ki layai amyo ban kiu shaka ying ka bakentang ke jong play kala dei kala lam yangi la kumno katu katni benta shakata ka jing sha job henwi ngi ai ngu yo play baki don ki babun ki mensim ki bakodor ki badang yaksai bat ki badang kwa ban saki yo try wat ha ka bakum ke ni ke jing e ban ong ba da lele ngin om sha job idon kamban don ya kabakum kata ka mensim bakata ka jing syak job kadai kata ka ba mangal ne mapi kum ki samla ladang ila shim haladi hakarai ka ba shimet ke jangi banong katu tingam la shu lane katu tingam kwa shu lane katu ngan ino kata ka klip mat ka bangi shim ya ka bakum kata ka rai kadai kata ka bangi ong ka jing syak job Henry kum ki samla Kristan ki bangala batai mene shakmat ya ka qualities lane ka jinglong ka jongki kiriban don ya ka du ka mensim jong ka jingyale ka mensim jong ka jing shlur ka mensim jong ka jing kendu ru yeladi ban poi shakatong namar kata ka jing syak job kat kum ka jing batai jong urabi zakaria ka ba uong kalong ka jing job kam dei ka ba kut bat ka jing syak job kam dei ka jing rem Henry ka ba don kam ka dei ka jing shlur ka ba don kam ka dei ka jing shlur kat ni ngila mat ngila don hapdeng jong ka ni ka sa ka sien ha ka ni ka ri ka ba iet ka jongi Henry ni yo i ka jing shlur jong ki mensim ki ba kodor
ki syakri ke jong oblay. Nyo i ka mensim jong ka jing shlur ke jong ki samla Kristan ban mi syakmat ban yalap ye ka gospel. Nyo i ka jing shlur jong ki kimi ki kipa ban dem halaki kho siu ban duai na ka benta lagi kun bat kari ke jat ban riu. Ni don kam ban don ni ka jing shlur. Pila benong berkata kami habat ke jing shlur ngau i pi ladakan ni kamwan ha ka mensim ke jong pi ba pin pendem ye ladi ke jing duai ke umut ba pila syak job lupa ke pertei bat ba ka pertei kala dep long try ke jing im ke jong pi bat ka pertei ke ong dan kam sure ki bubun ki ong kat ba 4 dan vaksin dan kam ru ban sekri yo blai sngo ko mau blai ru up yo tau vaksin ki parlok ki para samla kata ka di ke jing syak job ke bangi ya keren hakini kiski larangi du no ya ke jing kermen bat ke jing terang bangin jam syaprang kisamla Kristan ki ba kumno ngin long namar kata bangin om syak job ha ka perthei ka benta ka ban ningkong ka bangi don kam ban ken mau kalong ki bom syap tieng lani ki bangi ong ka tin nong wei fearless ka tin ka jong blai ka pen ken mau yangi ka kitab u Daniel ka lenong ka balai ka bayatu yangi syapang ki laingut ki samla Hebrew u Shadrach u Meshach bat u Abednego kini ki samla ki bom syamla pendem yaladi ban mani ya kata ka black siar ka bala peniang daus im Nebukadnezar bat ban le ya kata ka ba persya ya ka jinget jongki hau blai u ba em bat u ba shisha kila yo ya ka kabuk siar ka ba biang ma lada ki kongu kindala kongu kindala yo lut lesi ya ka buram ka ba ki don kam kindala yo ya ka jing suk ka jing sanya kata ka jaka ka ba ki don ban syakri yo ne usim Henry kini ki laingut ki samla Hebrew lawang bekila don ya ka wei ka jingete soskular ka ba khlain hadu kata baru blai ba em ba kata kalong badalei lei ru ngin om pentingit ya ka jinget ke jongi bat kita ki blai lani kita ki jing hikai ke ba lawan ra ha ka perthei kila kloi wat hadu ban IT la ka jong ke jing em hakar khot ka ba khat pra la puli hang tu ka ong kum ni baki yo tu yo sim ki ong Henry lada om kumta tu tip mi kos im banginom syakri ki blai jong me lemne mani kata ka dur blai ya ka ba mela penyeng Henry lada om kumta tu tip mi kos im banginom syakri ki blai jong me lemni mani ya kata ka durblei ya kaba mela penyeng kini ki samla kila tuan ka jingkut jingmon kaba hadu utau put ba kila ya thu ya usim kiong pensionis im ngis ngau thu bahkan ka hukum kalong kaba adu kata-kata bat ngis ngau thu bangi ha bru ban sya ya ka jingyap namar bangim syamla ko ngo ya kan ka hukum ke jome bat ngitip ruah ka ju ka por ba uni ublei bangi ngi mani uni ublei ba em un pelaj ingi nakani ka jingma ka bangi ha ban kendu lane ula ban pelaj ingi nda ka wei pat ka rukom nyimla ban tip endai un le ya kata ka ba udon kam na ka benta jongi hapu yo i ka donut ka jongi ka ba khuit ka ba sngur bat ka ba mani hok tang yu hendai ki ong kum ni kus im wat sngu tu bakla balada ublei ubanga ngamani lana ba ubangi ngi mani umle kum taru henry totip me kus im bangino mani de lei ru ya kata ka durblei ya ka ba me mela penyeng kata ka de ka jing shlur ka ba kini ki samla kila pen i shaunius im ha kata ka por kila ong yusim bada lei kus im wat kami lenti ba ngin mani kita ke durblai ke ba mela penyeng ka level of commitment ne ka jingye sha ka jongki ka walong bada lele kinom compromise kinom ditat ya kata ka jingye ke jongki how blai uba em uba ki syakri kilong badla unom pelaj ki hangta henry ki ngau tu pat ba ublai how uba ki syakri ulong ublai uba shisha bat uba janai de kisngau turu hakaju ke por baka jing palat ke jongki ke hukum ke jong usim kan ya lam ye ki ban poi sha kata ka apot bakin ha ban sha thang kata ka lawar ding ke barhem bat ki tip bakin sa ingkhong kata ka ding
Kitip ru biang-biang bahkan long ke jingyap ke basertok naga benta jongki. Hoi ngam don ke jingar tatin bah ke jinglong briu ki don ye ke jing tieng bat ye ke jing sngow shirkai ban sha thang ha kata ke ding ke baklang. Ban kata ke jinget ke jongki ke bala kersoi naki telong ke doknut ke ba jeliu Kala penlong ye ki ban sngow tu bakinom sha job de lele ha kita ki shangkhawya us im Nebukadnezar. Kini ki samla kila job ye kini ki jing tenju ki ba kraw ha ka jingim ke jongki tang da ka we ke jinglong bat kata kalong ke jing yai ne ke jing yai sha bat ke jing shlur ka ba ki yo na uta ublei uba ki mani ba ki shakri ublei uba im bat uba shisha ka benta ka ba ar ki ba job ya ki jing penshoi lane temptation kaktin ke jong ublei ka kitab Genesis ka ba lai pukendai hangni ngilap ya wei pat usamla Joseph ubale singin kamnyar ban shem ya uba kumuni usamla hakini ki sngi ki jongi ke bamenta uni usamla long bula job ya ka wei ke jing penshoi ka balong very common hakini ki sngi ki jongi ke bamenta ki bangyamla ban light ya kini ki jingjia dan kini ki jing penshoi ke ba usamla Joseph ulangat bat kalong ru ke jing penshoi ke bale si ki babun ki samla hakini ki sngi ki jongi ke bamenta ki long telot hadu kata-kata ban yele persya Joseph lesi ulalong uwei naka nuksa babhatam naka benta kani ka pating ke jongi uba job ye kani ka jingpen shoi ka ba tam naka ba bat kata kalong naka ni ka jingkwa brai jong ka to kaktin ke jong ublei ka yetu bu Joseph ula petkrat barula ino yala ka jong ka Jacob hakata ka ti ka tengah Potiphar bat ula pelai yala di naki shangkhawya ka jing penshoi kiba khamtam yo kumusam labriyo Joseph ulong nganai bangan kokngo ye kita ki jing penshoi nganai bangan le ye kita ki jing penshoi watla usngau tu biang ong kektin baka dei da ka jing sngow tu jingmot batka kamdon kanu ka balong da ka bor kamdon kanu ka bala penshoi da manore ki weipat kamdei ka bamiru naka jingkwa ka jong ha kata ka por handu ka dei ka open invitation lani ka jingkhot ka balong kloy ka bom don jingkhang eru yu ka ba usuhap tang ban su ong haoi bat ulayo eka usamla Joseph dinda ula ko ngu ya kani ka jing penshoi le singela banong nginang sa ha ka umdum kum ki saki ki jong ublei Joseph wong le si kalong ka badai ka bapa ong ya kani ka briu kani ka tengah ka jong Potiphar wong le si kalong ka badai ka bapa ong ba anam dan batip anam dan bayoi anam dan bala banong ai da kumweiru wat utrai lana ukenrar ujong uru unam tip Henry ulakan mau dekek tien ublei bade ke jing hikai ke bau yo anaka Joseph hang niu sngow tu biang bala penshoi yo bat badalele ru lara unjen dala ko ngu unla ban yo ya kata ka bau kwa wat ukenrar ujong uru unam tip ya kata Henry kani ka jing itu bat ka jing don ka jong u ya ublei ha ka jing im ka jong u kala penlong ya u bo onom ya side da ya ladi ban ula sha wat ban penshitom naka benta kata ka jing parep ka tengah Potiphar bat da shisha ngi shem bo ublei ula kenti ya u na kata ka jaga ka bodon ban long shisendon unong senshar jong keri Egypt ula job ye ki jing penshoi usamla uba job ye ki jing penshoi ki ba shirkai ha kani ka jingim kadai tang da kata ka wei ba kata kalong bau kit ye lau jong ublei shilantera ka jingim ka jong u bat ula pen iru e ka nuksa ka ba bhatam bat kata kalong bahaba ki jing penshoi kilong ki bas ngau dei kat nuru haba ublei ula de ban bu bat mana bakamlong ka badai u ban le kumta
usngo baka khamkor shibun ki kular ke jong blei ban ki jingkwa ban pen sngo bha bat ka pertei ka benta ka balai bat ka khadu ki bane jingmut lane faithful u Daniel bat u Timothy ka Bible ki lalong ka nuksa babha shisha ha ka jinget ka jong ka jingim ka jong ki lan ha ka jinget ka jong ki yo blei u Paul ha bo tho so Timothy ha ka shiti ka baning kong ga khot ka ba ar wong ha u Timothy u khun u ba shisha jonga ha ka jinget ha ka shiti ki Philippi u Paul ula ai piang ya ka jong ka certificate na ka benta u Timothy ha ka shiti ki Philippi ka ba ar khat khandai ar pho Henry nga kermen how try Jesu ban pha shen yo Timothy happy bangaru ngan yo sngo hun andang ala tip ya ka jinglong jong pi hagar khot ka bar pho wong namar ngam don yano ru ubak ka ju ka mensim uban kit khia da shisha na ka benta jong pi barabangi phaish shakani ka jing ong ka jong wapstol Paul yo Timothy ni sngo thu yang kata ka jing shania ka jong u ka ba udon hau ne samla but ya kata ka jinget ka ba scam ka jong u ka ba yo i bo ne samla ulong shisha ubala ban shania bar ubadon ru ya ka mensim ban shakri ban tray bala ru ban urlong ya ki jing tmu ki jong oblai kat no kan long ka ba sngo tanat larangin yo sngo baki babuan ki samla ha ki sngi ki yo e ka bakum ki ka certificate na ki nong yalam ki jong ki na ki mentors ki jong ki na ki nong yalam ki ba ka balang ki baki ki don na ki nong yalam ki ba ha ki weipat ki jaga ka baki ki don ka baki bri ki nong let how tai le ne let ha ka tai nabang don ka jing sngo hun ka man sim anda ha ba ka tai le ne utai ki yalam namar bang ki long ki bala ban shania bat ki long ru ki ban ne jingmat ban pendep ye ka kam kabala shania haki barabang i phai show Daniel ka kitab u Daniel ka lenong ka ban riu ngi shem bat ngi saki hang tu ye ka jinglong ka ba scam jingmat ka bomsha job ka jong u Daniel ngi saki ru e ka benta ka ba sngur jong ka jinget ka jong u wat habala day ban sha e ka jing penshitom da ka jingyap ka ba sngo shirkai pen banom shimla read ban saki yo blay uba im baru ba shisha ula job ye ki shankhawa ka jing pen ting pen smith ka perthai habos im Darius ha ka khot ka ba arpo ong ye ki kintin habula sngo si e bawla dep man ha e ka ta ko hukum bade ban thep yo Daniel hakrem jong ki sing namar ba ula pen khen ye kata ko hukum ga jong usim uni usim ula don ye ka jing sngo khuslai hadu kata Henry namar ba umla shu ban le da kumwai pat ula don ka jing sngo kitram but ula le dang step on ka tin ga jong play shakata ka krem ka ba la thep yo Daniel ringkat ba kita ki sing da ka jinget ba ka jing kermen bale si ula dab sha penya par ula sha bam du ha kita ki sing ke ba don kata ka krem ong ka khot ka bar pho bat haba ula wan hajan kata ka krem show Daniel ula perta da ka tin ya yam usim ula kren bar ula ong ha u Daniel ku Daniel u shakri u blay u baim u blay ya u ba me shakri klem da put ula ne em ban pen im ya me na kita kising ula ne em ban pen im ya me na kita kising baru Daniel akan khot ka babut ula jubab anda kum tau Daniel ula ong house im kus im to im halagerta u blay jonga ula pha yo angel jong u bar ula khang ye ki shintur ki sing ti kim shem la pen men saw yanga namar ka jingkhu la shem hanga hakmat jong u bat hakmat jong meru kus im ngam shem la le ai ka basni ka jingne jingmut ki parlok samla kadi ka weipat ka benta ka basiu yangi da ka khusnam ka balong ka jingim kumbalalong yau Daniel u Daniel u doni kata ka jinget bat ka jinget ka jong u ho play wala dala yo e kata ka hukum badai ban ngu lane ban mani yau ni usim kumbala bu hangta Henry u Daniel wong em
ka kamram ke jonga kalong bangan mani tang ya ublay ubaim bat bakal ngalabu e kani ka benta ha ka jing em ke jonga balalong kat balong ngan kin ria da na ka bale ya kani ka kam ka bangajule ban syakri ublay usngau tu biang ru baka jing palat ke jong uye ke hukum ke jong usim kan ya lam ya usha kata ba on sya peniap da kata ke jing peniap ka ba syirkai Henry Daniel uyo itang ka wayang ni. Bakata kalong bakita kiai ke bala penting pen smie je u. Kim don bori eru em. Namar baka klain palat ke confidence ke jong u hau play. Ka klain palat ke jinget ke jong u hau play. Ka klain palat ke taga jinget dei ke jong u baru play. Kata ke jinget long ka way ke jong u baru play kala long hadu kata hakaba umdon ke no ke jing shepting banang sim tu isne yang ato ma waju tap yang ane ke kram jong ki sing yong asya patar ki. Ngalak ban mudur daga jing pu samrki ula ban rung lane la ban sha ban tap yala dia krem jong kising bat ka bas ngau pla bat ka bala penlengo ru ye ki babun kalong bakita kising ke badan negara ke krem kim shem la ang yala ke jong ki shentur ban pen men sao yau ni ushakri jong ble ha engin shem yau briu ubadan ye ke jing ne jing mot ke bakomu Daniel parlok samla ketika subjek nama kita kapan kan mau yang abat yangi bakini kita ki jinglong kum ki samla kristan bangidon kam bandon haka jingim ke jongi kenang banginam long ki basya job haka perthai haka jingya lenti jongi kum ki kun samla kristan ru kalong shisha ka ba hadu kata bangin job ki ba bun ki jing pensoi khamtam haka ba kum kini ki sngi ki bangiem kum tampun sin kani ke jingle ke jongi kalong ka ba khloit ba hadu kata bat teng ha ka jingya ya lenti bat kani ke perthai balas ngolong melen bat ka nyim sngo thu syuru bakalong ka ba bakla bangile ke ka pen sngo si yo blai dan ki bong kam le mo ba la da thok na ka benta ka jing ba ngong la da pi ong ba pi thok na benta ka jing ba phim dei ban pendan kam ye ke kintin thok ama ka kintin thok hi kala de ka ba thok dan nak ladai lupa ke bakla ladangi top nak bentak ke jing bhan ne nak bentak ke jing bom haru sisian bakala mi ke kintin top natarai ngila bakla but ha ke jing sngo melen ke jongi bat ke perthai ngimtip shu wat banting ya ke ni ke jing shirkai jong ke ni ke pop ke ba sno bat ke ba don ha ke jing em ke jongi kalong tik kum ka wei ke jing pen ken mau ye ke wei ke jing itu kana sya yang abang ni tu epi ke ni ke wei ke jing itu kana bakata kalong bahaka wei na ke jinge seng ke baheb ha long kat badang yang kata ke jinge seng kensan kala don ke jing tit jong perthat bajur bat ke leli ke batama klek kala paw hang ta ke kalong jinge seng bat kensan loong bakala don ke jing mi paw ha kata ke jaka la yeng utau soitan uba ishir kai hang ta baro kibriu ki badan ha kata ke jaka kila pet krat lut light tang ka wei kalong kimi ka basyong hang ta bat ka bale bom salia ban yo i yo tau soitan ubayeng hakmat jongka u soitan loong ula keli ku briu pa itu yanga kini ka briu ko ong haoi u soitan ula keli biang wong ti hatu pham syep ting mo yanga ka briu ka ong syep ting le ayu haba lai pusnem ngalaya syong ber upara jong me parlok samla teng haka jingya lenti ke jongi ru anda haba ngilaya long parlok bat ki kam jong gane ka perthai bat ki jing sngo bha jong gane ka perthai bat ki ai ke bakane ka perthai ke hikai bat ke yalam yangi anda haba ki wan ke ba shirkai na ke ba shirkai tam ke jing sniru ngim don shu ka jing shepting ngim don shu ka jing sngo ri ngim don shu ka jing sngo mi jing sngo ngiu ya kita ki jing penting ki bawan na ka jing im ke jongi kumno namar kata kum ki samla kristan ngin long ki bom sha job ha ka ni ka perthai ngala ban bu ikini ki benta kum ni ka ban ningkong bat ka ba kongsan ka bangi don kam kum ki samla kristan ban ken mau bat kata kalong kajing duai kabalenter banlong ki baslur klem kajing duai kalong ru seriem tik
kum kabalik lengkha klem dara ye kitiar mo lara u Daniel lara u Shadrach u Meshach u Abednego lara u Timothy balada u lara kini ki Shakri ki jong play ki shulong tang ki basunge bat ki bom le ai naka benta ban pen pau ye gajinge ke jong ki u play kin long thik kum kita ki briu ki balet shaka lengkha henry ki bom shimra satia ye la ki jong ki tiar kan long ka ba ye ki nama kata kata ban pu ye kata lengkha ka ba shra kumta ban yang scam ha ki jing duai kumba kini ki langut ki samla Hebrew ki la le long be ki la yang scam haka jing duai what happening kata ka ding ke bakalang kabala penlengo yau sim habo pej ikini uyoi bakata ka ding kam shim lala ban le ai yeki henry ula yoi pen ban badon sawei ubala ya join lang bat ki ha kata ka jing klang jong ka ding ban ya da yeki ha kata ka jing duai ke jong ki ka benta ka baar ka ba ni don kam kum ki samla ban ken mau leng ba ni ka subject kalong ban yai sha habangi mat e ka jing e ha ka jing em namara namla da lele bangin poi sha ka thong klem da don ni ka jing yai sha ha ka jing em ke jongi ka jing yai sha nama kata ka daw ka dawa na nga bat nangi bangin kup ye ka na ka wei ka por sha ka wei pat ladang ilong ki briu ki bomla ban yai sha bun sin ni du no eke babatam haka jingem ke jongi ya syong ye kani ko wei ye ki palok samla bangangai bun ki bala tip bat ki bayo snoi kata ngong teng u blai u shimpor ban jubab ye ke jing duai ke jongi ni syong mi sey u chu blai kat no shu ngala duai henry u blai u jubab ye ke jing duai ke jonga ngong atu pitip ne em bau blai udai ubakam kraw naka ban yangi ki briu bat ulong u bleiru ubayo i ya ki klai ki basha po jongpi kum nuangin la banong bo blei unum tip dan unum sngo ye ke jing duai ke jongpi hande ngong kan mau ye ni ko we ki parlok u blei ula ban slem ban jubab henry unum bakla lano ru ban jubab ya pi ha ka por ka babiang kumbakalong hakini kisngi oh la ya bun ki bayo ut ki bayo khnyum balai bangim la shu banle kumta balai bangim long shu kumba julong henry hatu kat nungut na preng jongi ki parlok samla ki bala juyet yeladi kat no sin haka jingim ke jongi ngela juken mau ban ya sulok baru blai banong a blai kat ni kisnem ngela ya haka jingim ke jonga kum samla kum ka samla melaken mau ne em bakat no sin ngala dem kho siu khamat jong me bat kat no sin ngala ju wan ban ya sulok marbet bat me bat kat no sin ngala ju pan bor na me bangan im ye ke jingim bangan light ne ke jing shot job aga perthai klemar tien pinyo ye ke jubab rengkat kajing Aisha kajing em kejapi kisngi ki bangiem bun ki samla hakini kisngi kile bom salia ngi klet yo Joseph hakajing em kejongi bat bun sin ngi sngo bo ublei hiru don ber yo i bat da kajing start ladi ngi persyang ban teba bat ban le bun ki kam ki bab ban sngo si yo blei kumju ya ka ying ka sem kejongi namar bala roy palat kajing start la roy palat kajing shempang khamtam hakini ki juk ke bangi ngiem ladang ini kren shapang ka kam ka baya dei baru blai nyong bakini ki le riu blai bat ki don ro ki kena samla ki bala sedang ban kentai bawa bau blai udon haka jingem ke jongki nama ki sngo ba ke ke baki ki kwa ke baki ki le kila ban le bakila ban pendon kam da ka jing start ka baki ki don hi kalong ka ba ma hadu kata balada ka jingim ka jongi kalong ka jingim ka bangi penya hi dalade nama ka jingya lenti ka jongi hasla jongani ka kendo kalong da shisha ka bom tikna bat na mar kata ka bangi lai kran men shakmat ya ki ki benta bakum ki samla kristan ni don kam bandon ni ha ban kop ya ki ka jingim ka jongi kiar na ka jing sarong sngo-meng ka jing sngoret kajing snobit snobiang anong ki shakri ublay kum ki samla kim dei ban don ye kajing kop sarong bo ublay un pen im ye ki nama kata kata sudan bitang kata kajing henry om don kano kajing le
Larong kibri pidei ki Kristan hoi ngari Kristan namar bangaju poi se jinge seng man laga sniu try hanoi ka jingem ka jonga ka man laga snipan kam don wat tang ka weiru ka klip man banong tu ngin ya duai le ne tu ngin ya saki yu try hanga nu kono ka jaka ka bangi don teng teng ka don ka jing sngo rem ka jongi wat banginong tu ngin ya duai hapren ki parlo ki bampat long Kristan le ne ki bampat tip yu blai nama yu ngi yu ki don boong yangi balai pi duai le ne balai pi le ru blai Wala don ki bakali kumta. It's a privilege ketika lat ke kabu na ka benta jong pi. Tang shikin tien ba pin yo ban saki ke kerteng ke jong trai. Kata kala di ke wei ke jing slur. Ba ke jing job ke jongi. Ya ka perthai. Ka jing yai ne bat ban pendon burom yo blei kumu Daniel bat usamla Timothy kalong ka bat don kam bha kham tam kini ki jok jong ka social media ba bun sin kala tu no ikani ka pur ka jonga ba ka jongi baru blei ka personal devotion ka jongi lane ka jingya selok ka ba marmet ka jongi baru blei kala shulong tang da ka bangi shi forward le yakini ki messages lane yakini ki dur kidar lane yakini ki memes ha ki social media kat nu ngilaju aipor banya selok baru blei kalong ka jingkeli ka bangi haban keli yala di shimen hakini ski WhatsApp bagani ka social media ka bangi ngi pendon kam kan tu no ya ka por ha ka bangi ngi yo e ki khubor ki ba byang naka ngi yo e ka jing hikai ki ba byang naka hamre ki shukot no tang ha ka bangi pen her naka wei ka jaka sha ka wei pat na ki wei ki parlok sha ki wei pat but dah ka balik kumta ka syuja no haleer kamrung ha ka donut ke jangi hadi ka benta ka ba kongsan kalong balada mangang ngalet marwe show blay ha ka jingi selok ka ba marmet ke jonga ngin yo bat ngin yo ye ka jingi shem ka ba jan ka jingi itu ithau ka ba biang baru blay bar ha bangi don ye ka relationship ka ba biang baru blay nganut banong bagi jing e haga jing em ke jongi kendai pu kendai persen lada ban weng lepa kak tin ke jong blai kam dei ka wai lam ka ban pen jot ka ban pen sniu na ka ban pen ting pen smit ye ki wei ban ban kalong ka khubor jong ka jing pen em ye ki ba pediang bat ki banget ye ka lada kak tin ke jong blai kala don ka jing em ke jongi kum ki samla ka jing sha job ka perthai kala long lupa ka ba sha jingai ba bangin ye keren ngin ken mau ru barabor ki parlok samla baka jing shep ting yau blai ketika jing sedang jong ka jing start om da kumoi pat do blai un yarap baru blai un kerku yangi lingba kani ke jing ya selok nagani ke subject ha kani ke janmit ke bamenta u blai un yarap baru nai bor ye pikum ki samla baka jing ai lenti ke jongi ni ai ken mau bau blai ulong ubadon kam tam ka jing em ke jongi pat ngilong ki badon kam naga benta jong uru hasla jong ni ke kendo ban saki ke kerteng ke jong u kumbaki ni ki shakri ke jong blai kila dap ban le kumta to blai un yara por blai un kerku yangi blai naga benta ke buram ke jong u amen ti kumtu ngliyo ban ngap yak subject ka ba iba il ai preng jongi ke por ngis kem makani ka subject kanlong kata ka jingbam ka bantay ya ka jinglong jingem ka bakan jaman sim ka jongi but ai bakani ka kubor ke bangli asno ka ni ka por kin dolong but kin dasu thiet ha ki maulin kniap jongi donor ka jongi ba kum ki khon kristan but kum ki khon ka jong blai ngin long ki khon kristan ki bam sa job dalai ha ki bor jong man henrei ngin long kinong job ha kani ka perthai kublai sibun ba ya kani ka kubor ba pila persngo preng jongi ublai un kerkhui phi ba ya ka yeng sam ko jong phi ba kumjuru unang ai phi ka bor ka met ka phat ka koi ka bakhya ba phenang la ba sakri ublai lingba ka sap ka ublai ul ai phi ti ha kani ka por ngan kerpat ya i pastor jongi i pastor EF son be inbu ka jing duai da ka benta ki a baro ki bakum ka jing sang samla kalayo ban pendep lingba jo ka tayo hi baro ka wei te haswa jo kata na kalyang jo jing sang samla
ngemla klem da penpau ku jing sungu ublay ubla don ringkat ban ngi ubla yalam ngi betin nanti ngi kum ka jing sang samla lingba jo kata yo hibaro kawe boleh yalam ngi baki ki baro ki program ki bangila pendap dai ki jing don kat ka jong blay bat nga angu ublay na markata bat dai ublay bom simli no ngi kam tami kinok simbenta baro laki don pedang ki jing khia bat kila ban pendap ya ki program ki baper ya ka bakum ki jing sang samla ka syania bat ka IT hapeng jongki baro tu blay no ki khu pi baro para samla hapo la ka jong ka balang bang nginang la banya trei ya ka kam ki jing penim ki jong blay kat ba ublay udang ibet penbu yang i asla jong ka khando tin namar kata hakani ka por ngam don ni ban IP andai tang ka jing khu kurdo ba ublay unanyai don kat bat pi ba penang la ban yo ka jing khia ba penya yo ka met ka phat ka ba shat ka ba khlain bat kum juru ba penang la ban pendon buromi ublay ha ki sngi jong ka jing im ka jong pi ublay un ker khulang i pi baro te ka ni ka por kan kat pat ya i pastor i abson ba en bu ha jing duai na ka benta jong ki baro ka ba ka jing sang samla ka yo ban pendap ha kani snam arhajar arpo dan pendem ke jing duai ableng aingu ya me so si sien bat ko try namar ka jing kerku ke jong me bat ka jing don kat ke jong me ya ka jing im ke jing ka paman lang nge oi ngai skam go try ka bam la kerku ke jing im ke jing kum ke khon samla jong ka balang him bangla yo ban rke ya ka ni ka youth week bat youth sunday ka ni ka por ka bam ta ani ka snam go kan ran walang don ka ni ka jing pen wet lingba ka ni ka jing pang go kan ran Ringela yo ban shimentai kani ka jing seng jungi lima kani ka online service ko kan ran lima kani ka YouTube channel ka jungi ban ngai skam ko kan ran bagani ka jing penon burom ka jungi ko kan ran ngai skam kan long ka jing mentoi ka jing im ka jungi bar kham tam ru kan rap ngi ngai skam ko kan ran man ker khui ka program ke ba pher ngi le open dab ya kani ka tayo hi baro ka wei hadu kani ka pori ka bang siyo ban pen kun no ya kani ka youth week ba ka youth sunday isne go try menna kar khu ye kajing im ga jenge bangi tips khamba ngigum ke bang ngeng in long jong ni ga perthei hene ngi long ki jong me hi mar kum ki khon samla jong ga balang in long gi te samla ke ba yang scam ki ban sha job go try ke ni ga perthei re bang yang scam go try ban long gi te ki nong yele persha ai ki kam ke besniu ki ba don po la ga jong ga im lang sa lang bara po la ga jong ga balang go try Raya ka bangin la ban rai ka lama ko spell ka jong me bangin la ko try ban fly ka kertang jong me haki por baron amar ka jing im jingi kum ki khon samla ngem don ka bor na ladi hi ko try ban yang gni ka sla gni berthei hani ban IT hame ban pan ka bor na me men ai ka jing start ka jing shampang ya ka bangin la ban yang scam ko try bangin la ban ya le persha gni ki bor jong di jingdum ban ngai skam go try begani ka por ka bamta habang siyo ban pen kut no egani ka youth week bar ka youth sunday an long kun ran ka jing kur khu ye ka jing im jungi kum ki khon sama jong ka balang ki bala yo ko try ban ye page lingba ka ni ka YouTube channel bar kham tam go try ba ki program ke ba pher ken long ki jing mun toy ye ka jing long ka jing im jungi ka ba kin jam sim bangin ang la ban pen kraw ka kerteng ka jong me ha ka jing im jungi ka ba man ngasngi Shimti ko try ni ka por ka bang sang ati ha ka kertang ka jong try jing Kristus pen emgi duai amen Tungin kin mau kum khon ublay kalong ka kertang jong jing ruai Jisuan shepherd hey ban pendan burom ya ublay trai uong ngangam long naka perthei ngawan ban ya lap ya kahi ma ublay tungin kin mau kum khun ublay wat langi
Nhim long ki jong ka hen re Ni day ki jong u play Kapur thay kam i thu ya me Na ba kam pnang jing hi kai jong me Ma ngi pat ki ba nge jing hi kai jong me Nhim long jong pur thay ni day ki khun jong me Tu ngin kin ma hukum khun u blay Wat lang i im ka Nhim long ki jong ka hen re Ni day ki jong u blay Trayangi ki khun samla tu isnay Ban im ba bhaya la di Ban hi kai sha ki wei Bakat bangi dang im hapur thay Ngin pin bna gospel jing pin im e Ngin pin bna gospel jing pin im e Blen kru ta bro mu amen Akni kapor pat sa sisin kum ka jing sang samla ngai ku play pi baro kinong isimenta ki ba pher ki ba play simenta ling ba jong ka tayo hi baro steo ha ka jing rakhi ka jongi ya ka youth week bat ka youth sunday ngalam la banjer ka teng lut i wei reng ai ku play kelum langi pi baro to u play ka jing sup unang ka khu ya pi baro ki ba ya simenta shirham lingba ka ni ka program ka bangila penbet bat day ka jingdor kat ka jong pi bat ka jing isim talang ka jong pi ka ba plong yangi ka jing sang samla ya ka program ka ba job blay ka jing suk unang ka khu pi ba penang la ban yo ka met ka phat ka ba koi ka ba khia ba penang la ban sakri yo blay ha ka sngi jong ka jing im ka jong pi te ha ka ni ka por ngin ya penwai no ka jing ya sang lang ka jongi kum ka jing sang samla ka jing pun kot ka jongi ya ka jing rakhi youth week youth sunday jong new snam arhajar arpau tu ngin ni duai blai pa jongi ba beneng sa sisien pat ko trai kum ka jing sang samla ngimla kanrat khamda aingu eme ya ka jing don kat ka jong me ya ka jing im ka jongi kham tam ka program jong ka jing sang samla how new snam arhajar arpau ablay Batu ai bik ai baro kejing pendep kejungi kum kejing sang samla kandalong ablay ka pdang hun ka khat kejing isnei kejong me bat kandalong ru kejing kerku ya ki khon samla kejong me be i bik pet lingba jong ka youtube channel ya ka bak kum kejing sang samla ngila penlai pai ba ngi duai ma kata ablay tunang kerku ya kejing im kejungi kum ki khon samla abangi im ngi san ha ka ni ka prathai ai ngin long ki ki khun ki jong me ya rap mar kata ka jing im ka jong i ya ka jing sang samla hi barok we bangin nang la ban sikri me ngi jong ka jing im ka jong i sngo able ji khot pa sakri jong me ma ki palat me syam malak ngi ne bikini wadang pan ka teng tribe na penim jong i jesus christ bar ka bawai no tu da ai ka jing i ba ka jong ble pa ka jing ai ka jong jesus christ bo try lam ka jing slok ka jing petengan ka jing saj bor jing men sim khoi ai kini bolong lai hu blek chung sar kar pan kum ki khun samla pol ka jong ka balang kiriu ngai ki jong me kelang satlak ka perthai melong doju mentas ki arta bom jukur ru amen